Uwe usamla badeiru unong hikai school ula syakem haki bor pahara jong katnat forest ke jela Assam hinin kalai phau terik naitung klem kidaw ki bashai bat bom jam ru yu hadu baki benta jong kakti bat kamen kila jingam snam lu utei unong hikai school udei ubla tip kerteng kum u norishur timung aku prasnem nakashnong garu banga amreng kabadei kashnong khaput bat ke jela Assam kabahap ha ke jirang constituency ribhoi district katkum ka khubor balayok lum laong baki bor pahara jong katnat forest ke jela Assam kila kem yu te unong hikai school hakapor kumba ar ni laibaji aa hinin ke janmiet nakashnong sharani klem da pintiknai ki daw bat patan bet yu ban thep shakali ringkat ka bom ka sho dusmon bat ra yu shalukra ki patba kila saki ya kate ke jingjia ringkat ki bahiyeng hasem kila let shadu lokra bandawa penlait yu te usamla Hinrei kila kino bawat ki patba kila shakta akti haki bor pulit bat shipai pahara jong ketanat forest jong kejela Assam. Tang hadien ke jingsha kem jong te usamla nakaliang UMLA ke jirang uba sostenes sotun ula shimkhia banyakren bat UDC bat SP ke ribhoi nakabenta banyakren bat ki bor district jong kejela Assam bat hadien ke jingye tuklar UMLA ketanat forest Assam ula pelat no yu hindin kamiet hapdeng ke jing mensau. Konsensi kebadan border bak Assam te kajing pen bet put bet sam harbede bat ka phase 1 lala benong ba iladep te menta kadang sa ka phase 2 agaba kidang dan sibun tili kisnong kiba kin hab ban yekren lengba kini ki regional committee kiba nakilang ki borat liki sarkar nakilang ka sarkar jeng ka jela kajungi bat ka sarkar Assam iladep banya bu iki committee nagmta bani penbet yo kut usam banyo bani keren banyo bani perkat sani bha kenyo bani selok ke ai ke badai ke jong kami kelia ke ai ke badai jong ke Assam te habide bat ka ni ka benta ka bama pi pla pen snow habide bat ka jing syakem ke jong weina ki rangba o narsa timung akaba nakeleng jong aru ngadap dagi jing sokia namarba umdai tangga kesien ka bementa kidon bun ki rangba na kiba jusyara hakini ki Assam Forest te udon we u rangba ru mention snem ba Baxter dingdo uba lasha ra mention snem bat kidon we ki kesu kiba long yadai bat kene ka kam hakaba nakalang ki Assam Forest ki jura ki breu ki jungi kiba don megalia TKA keba ngelayok ban ekren ngelayok ban kerpat yau deputy commissioner nangta badu superintendent of police jeng ribhoi ba gide ban long kiba shimkhia ya gine ka benta namar ba ki nongsong snong ki jongi ki im dak basuk basan bat ki song suk song san hakini ki snong ki badan border im ju penwet ya ki pai ba ki im basa haki than border Assam Meghalaya ki don ka jinga sothu jumut henry lada bana kaleng ke department lakla melong nakaleng ke forest kila ban ong tang ba kin shui ba ya ling ba uno no bri unya ha ka yesya lenti kin kemno kin skeno harap no da kumding tai kini ke kam kalong ke ba ngemla ban pediang tinga kerpat ling ba ka sarkar jela ke jungi baginya keren habide ba kini kamat ba ki pa nong song snong ki jungi ki badon hagi ki than border kin song suk kin song san kimdai ban sapun wet lane kimdai ban sapun tut kalong ke ai ke ba pendu mensim lane pendu jingkermen lada ba ki pa nong song snong ki jongi nakamta ibala manong ba klemdon keno keno gadau kin sukit kin sura kin no kin charge da keno ka jingkeno lane ka charge jongki te kenong kene kelong ke bang ngamla ban pediang bat nga karpat ya ka lengba ka sarkar ke jungi ban sim me kene ke sinjam ban keren bat ka sarkar Assam ba ki nakliang baro artli ki sarkar akaba kin sim me ka jingkit kli khnang ba ki tigi paj ba im basa ti border kin yo ka jing song suk song san ai ke jing bentip sanga ba we na ki rangba ola syakem bat ngala phone show deputy commissioner ngala phone show superintendent of police
But nakilang gu deputy commissioner hi hatu hi sipang ki la hadin san minute ila ay nga kubor bakila ada ban yekren but i counterpart Assam but hadin nangta kila yo minin hi kila yo ban bill no yo tu basyakem menta bakila la ban bakila pelaj minin hi kasi minin demit